Kum Shibenta ban penmi bisa ban kershan ya ka Kynshi Bangla Lower Primary School ka shinong Kynshi Bangla kan pelong ya ka Fete ha ka arpo bat arpo itarik ukala lengkot arjapsan ya ka baon pelong hamadan yele ka football jong ka shinong Kynshi Bangla. Ha kita ki arsngi kindon bun jat ki jele kai ki ban Jingpynbyrngia ya ki pajba kum ka Ïakop Shad ka hausi ka lottery ka jingatur masi nolor kiwe. Ha ka arpo terik ukala lengkot arajar pesan ka jingatur masi kan long hapedeng utup na lingwa persya yo siing madu syaiman usau ming na tiuba persya utup na lajdom Khusnam na ayan na wailingkut persya yo yongkat na maudungong uyong ret soyong persya yo utup na nong thliu bat bunjur ki masiret. Kadba ha ka arpo terik ukala lengkot arajar arpsan ka jingatur masi kan long hapedeng uli na umsaw persya YouTube na tie nong ba uli na nong spung persya ya usiang ladom bajob uli pasay usiang na mauling tho persya yong na tiuba upring na wa lulu persya yong he na mairang bat bon jur ki masiret. Shushu hakini ki arsngi kata haka arpo bat arpoi ukala lingkot arjar rapsan haka porjan mien kandon ka Ïakop Shad haka baka bayrung kan long tang ars patingka ka Khusnam na benta ginong job hakini ki arteli ki Ïakop Shad kan long riu Hajar yau baningkong saw Hajar baar bat on Jait arngut ki bawan balai haka baka Khusnam kan long marsan spatingka ki nong bishar Ïakop Shad hakini ki arsngi kenwan na shalong bat nakabenta ki jingtap ki bakhambania haka bayday bat ka Ïakop Shad pila ban telephone ho number pranyo riu nyaw saw iway